Friends, welcome back to my channel. To change our life, we have to change ourselves. Ban pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi, ngi hap ban pynkylla ïa lade, bad ngi hap ban pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Bad ban pynsngewthuh ïa kata, ngan ai ïa phi ïa iwei i story shaphang kawei ka species kaba don hapoh jong kane ka pyrthei, kata ka dei ka eagle, ka khlieng. Balei ka eagles ka lah ban im haduh 70 snem, ka rta kham palat ban ïa kiwei pat ki species kiba don hapoh jong kane ka pyrthei, bad ban poi sha kata ka rta, ka eagle kan hap ban shim ïa ki artylli ki decision kiba eh tam bad kiba jynjar tam ha ka jingim ka jong ka. Ha ka rta kaba 40, ka eagles, kine ki shympriah kti ki jong ka, kine ki tyrsim kti ki jong ka, ki la long jrong haduh katta katta ba ki la long flexible, lane ki la jem lada ka kem ïa ki prey lane ki jingbam ki jong ka. Ba ka pynlong ïa ka eagle ba ym lah shuh ban kem ïa ki jingbam ki jong ka. Bad ha kajuh hi ka rta kaba 40, une u khmut jong ka eagle u la jrong haduh katta katta, ba u la kdor haduh katta katta, ba u pynlong noh ïa ka eagle ba kan ym lah shuh ban shim ïa ki jingbam ki jong ka na u khmut u jong ka, namar ka jingjrong ka jong u bad ka jingben ka jong u shapoh. Ha ka rta kaba 40 hi, ka eagles kan ym lah shuh ban her shuh, namar kine ki old feathers lane kine ki sner ki jong ka ki la rben haduh katta katta bad ki la rim haduh katta katta, ba ka pynlong noh ïa ka eagles kan ym lah shuh ban her kumba ju her. Phi tip ne em friends ïa kita? Bad ha ka rta kaba 40 hi, ka eagles kan hap ban shim ki artylli ki decision, bad kawei ka decision lehse kan ïap noh ha ka rta kaba 40. Lehse kan leh ïa kita ki painful process, painful change ha ka jingim ka jong ka. Ïa kita ki process kiba long painful bha, kiba pang, kiba pynjynjar ïa ka haduh katta katta, tang da bynta ba kan im sa 30 snem ha ka jingim ka jong ka. Lehse kan ïap noh, lehse kan leh ïa kita ki lai tylli ki process. Bad ban leh ïa kita ki lai tylli, kiei kita ki process kiba lai tylli kiba ka khlieng kan hap ban leh, kan hap ban ïaid lyngba, kan hap ban ïaid lyngba khnang ba kan im sa 30 snem ka rta ka jong ka. Ïa friends, ngan batai ïa phi kata. Ka khlieng ha ka rta kaba 40, lada ka kwah ban im sa 30 snem extra, haduh 70 snem ka jingim ka jong ka, kan hap ban leit shajrong jong uwei u lum, bad kan hap ban shong haduh 150 sngi lynter, 5 bnai lynter, hapoh jong ka nest ka jong ka, lane hapoh jong ka jaka shong ka jong ka. Bad ha kata ka jaka shong ka jong ka, ha kita ki 150 sngi, kan hap ban leh ïa ki lai tylli ki process, bad ka process kaba nyngkong ka long ba ka hap ban bom ïa une u khmut u jong ka, ka khlieng ka bom ïa u khmut u jong ka haduh katta katta, la mih snam lut, haduh da mih snam lut u khmut u jong ka, bad un hap beit shapoh madan uwei u khmut, bad un sa mih pat da u khmut ba thymmai. Bad ynda la dep mih u khmut ba thymmai, kajuh hi ka khlieng kan hap ban trud ïa kine ki shympriah kti ki jong ka, ïa kine ki tyrsim kti ki jong ka hapoh jong uta u juh hi u maw, tad haduh ba kine ki shympriah kti ki jong ka kin dkut lut baroh khoit, kin hap lut baroh khoit, bad kin mih da kiba thymmai. Bad ynda la mih kita kiba thymmai, kajuh hi ka khlieng da kita ki shympriah kti kiba thymmai ki jong ka, da kita ki tyrsim kiba thymmai ki jong ka, kata ka khlieng kan hap ban trud ïa kine ki sner ki jong ka baroh khoit, tad ynda ki sner ki jong ka ki la hap lut na ka met jong ka baroh khoit. Hadien kata kin sa mih da ki sner ba thymmai 5 bnai lynter. Kata ka process ka dei bad 5 bnai lynter ka khlieng khlem bam khlem dih ka hap ban ap hangta 150 sngi lynter, kan hap ban ïaishah hata haduh ba kita baroh lai tylli ki bynta jong ka met jong ka kin mih lut baroh. Ynda ki la dep mih, ka khlieng ka sa im biang ka jingim kaba thymmai, kata ka dei haduh 30 snem lynter kan sa im biang extra ha ka jingim ka jong ka. Te my friends, kumba nga ong ïa phi mynne, ban survive, ban im, ban kylla ka jingim ka jong ngi, ban compare ban ïa kiwei ka jingim ka jong ngi, ngi ruh ngi hap ban im ka jingim kaba long painful bha, ngin hap ban change ïa la jong. Hooid, ban kylla ïa la jong ka kham jynjar khyndiat, ban ih ïa kita ki old memories ka kham jynjar khyndiat, ban ih ïa kita ki unpleasant memories kiba la don ha ka jingim ka jong ngi kham jynjar khyndiat, ban klet noh ïa kiei kiei ki jingmut kiba rim kiba la rung ha jingmut jingpyrkhat jong ngi kham jynjar khyndiat, ban wan da ka jingim kaba rim sha ka jingim kaba thymmai ka kham jynjar khyndiat, ban wan napoh comfort zone shapoh uncomfort zone ka kham jynjar khyndiat. Tangba my friends, ngan batai ïa phi tang kawei, ba lada phi phi la lah ban wan kumta, lada phi la lah ban change ïa ka mindset ka jong phi, phi la lah ban change ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, phin long thik kum kata ka khlieng hi, kaban ïoh biang ïa ka jingim kaba thymmai ha ka jingim ka jong ka, bad kata ka jingim kaba thymmai ka dei kaba 30 snem extra ka khlieng ka lah ban im, ka pynlong ïa ka ba kan im kham palat, kham bun shah ban ïa kiwei pat ki species kiba don hapoh jong kane ka pyrthei. But my friends, sa kawei ngan batai shaphang ka khlieng. Phi tip ne em ba kiwei kiwei ki mrad lane kiwei kiwei ki jait species, lada hap u slap, lada u slap u hap, kita ki jait species ki wad jaka rieh ïa la jong. Kiwei pat ki jait sim ki wad jaka rieh ïa la jong. Tang ba, tang kawei na baroh ki jait species kiba don hapoh jong kane ka pyrthei baroh kawei, ka khlieng ka kham pher tam. Balei ïoh? Namar ha ka por ba slap, ka her shajrong shabar jong ki lyoh, khnang ba kan lait na uta u juh hi u slap uba kiwei pat ki jait species ki wad jaka rieh ïa la jong hapoh jong kane ka khyndew. Kata ka pynpaw ïa ngi ba ka jingeh kajuh, ka jingeh kajuh, ka difficulties kajuh, ki jingjynjar kijuh ki wan, tang ba tang ka rukom pyrkhat ka jong ngi, tang ka mindset ka jong ngi ka pher. Ka rukom solve jong ngi kita ki problems ka pher. Ki bun ba ki briew ki shem kajuh ki jingeh, tang ba kim lah ban solve ïa kita ki jingeh. Ka mindset jong ki ka wan negative noh, ba nga nga shem jynjar, nga nga shem jingeh, nga nga long kumne, nga nga long kumtai. Tang ba lada ngi kheiñ pat, ki don pat ki jait briew kiba shem ïa kata kajuh ka jingeh, kumno ki outcome pat, kumno ki overcome ïa kita ki jingeh, kumno ki solve ïa kita ki problems ha ka jingeh, ha ka jingim ka jong ki. Friends, ka dei ban pyrkhat ïa kita baroh khoit. Friends, kum kine ki jait videos ngan wanrah sha phi, bad kum kine hi ki jait videos kiba bun bha shaphang ka jingim ka jong ngi, my friends, kan don hapoh ki channels ki jong nga, bapher bapher ki, kum kine ki jait videos ngan batai ïa phi, ngan motivate ïa phi, ïaleh ban subscribe ïa ka channel ka jong nga, ka dei ïaleh ban subscribe ïa ka, ïaleh ban share bad ki paralok ki jong ki, share bad ki friends ki jong phi kiba la duh jingkyrmen, kiba la kut ka jingmut ha ka jingim ka jong ki, kibym lah shuh ban, lehse kumno ban ïaid shakhmat lane kumno ban move on ha ka jingim ka jong ki. Share ïa kane ka videos sha ki, bad kum kine ki jait videos da ka jingai mynsiem ka jong phi, ngan nang lah ban shna shakhmat. Khublei friends, khublei shibun.